kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngut kirang ba abriu kila do no yala ka jing em na ka jingja sha pam Pyrthat hakwei ne ki jaka sho mau ha ka Shong Nongjyllieh West Khasi Hills kat kum ka talong khubor la yathu ba ka te ka jingja kala ja ha ka singi sat jan jong ka tayo ha ka por ar baje no phai singi shu ka khubor no secretary ka Shong Nongjyllieh la ong ba ki te ki ngut kirang ba ki bala khlat no ki bala tip kerteng ko pindar wel wa lang na Nongjyllieh bat u kemorsan kriem bala poi kha ha ka te hi ka Shong ko khubor ko ong ru bo we ne kite ki bala khlat udang bala sho mau kat ba we pat usilet shongkai bat hakate ko por lawan poi uslap komta kila li ri slap no hatrai kse hanrei kan san Pyrthat ula pom hadu bakinda du no yala ka jong ka jing em. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.